Ai ngo yu blei ya kajing kemen Christmas kabula ai yang i bangin yo ban lek men ya kajing wan jong khonu jong syakani ka pyrthei ban pen em ban sius pa yang i ngawan ra kajing kublei Christmas ka basuk ka bakmen ya pilang baro haka kerteng ka jong Jesus Christ u Immanuel u Blei Lem bat ngi kum ka worship team jong ka Church of God Iongpiah Jowai ngi wan ra shapi ya ka por jong ka jing mani ka jing yaro ha ka jing kan mau ya ka Christmas ringkat bat ki jing ruai ki bangin wan ra shapi ha ka ni ka por ngin ruai ya ka jing ruai singing hallelujah ha ka ktin pareng ha ka ktin kasi ka ktin penar bat kum joru ha ka ktin garu bat ngangech scam ba ublei un yo ban wan jingok kerpang yangi da ka jing kemen jong ha ki do no jangi lingba kini ki jing ruai ublei un kurku ya kini kapor Singing
praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise Jesus, the King of Kings and the Lord of Lords, because He alone deserves all our praise. Praise Him because He is our Savior and our Redeemer. And we've all come to praise His name. Oh, praise the Lord.
Wan man kerku yang atrai Ling baka jing lek men jengi yaka Christmas Ai ban pendap Yaki donot ki jangi Daka jing ya ro yame Ai ban pendap Yaki donot ki jangi Daka jing snongo yame Yaka jing wan Nongbri ujame Shakani ka pyrthei Ban penim ay yame Ongi wan man ya ro yame Unong penim ujame Ni ya ro yame Blei Lem bani Immanuel Kane Ro yame Hallelujah Ya ro you try Ya ro you try Ya ro you try Ya ro Blei Lem bani Immanuel Kerku yang hilang baru Mereka bentak kaburang kejong Amen Ai ngộ yo Blei Bala ai pat hangi Yakani galat Ban rakhe yaka jinkmen Christmas Hakani ka snem Kalong si saka snem kabadap Daki jing Daka jingwan jongkani ka khlam Kabalong shityllup pyrthei Henry U Immanuel U Blei Lem batni Shamla eno yangi Ai kublei pi baro Kiba ngap yakani ka Khubor Hakani ka por Ai kublei kerpang Yapi Kibana ka selat media Yapiru de Kibana ka crystal sound Bat ka jing kublei kerpang shosho Ya iba Bari Khonglah Ibala wan kenang Ban penbit penbiang Ya kie ke badon kam Haga jingadai Bat kanika program Hakanika sngi Ngidwai Bau Blei un yok ban kerku yangi Da kajinga selok jongi Naka ketin jongu Ka gospel kat kum Matius Kelenong ke beningkong Kedekot ke baar pulai Kaya tok yangi Ya kata ke kerteng ke bala ai Yo Jisu Ubalong ke pedeng Jong ka jing rake Christmas jongi Ya kata ke kerteng bala ai Yo Jisu Ke kerteng Immanuel Kabamut Blei Lem batni
Kadai ke kerteng kabalaya tolpa. Nyau spa snem. Shwa kajingwan jong Jisu syakapertei. Daun nong ya tolpa Isaya. Haka niga por ngin pelik jimut. Haka jing trei jong tau Blei Lem bat ngi. U Immanuel. Habangi yat nang ba ki por ki ba ki ba juat. Haka jing im jongi. Karpang ki jing yat lan ti jongi. Haka niga snem ka ba menta. Don artli ki bangin pelik jimut. Haka niga por. Ya kata ka jing trei jong Immanuel. Haka mensem jongi. Haka donot jongi. Tongin pelik jimut. Ya ka jing puson ka baningkong. U Immanuel. U Blei Lem bat ngi. Uwan ban shimno. Ya ki jing shepting jongi baro. Immanuel, God with us. He takes away all the fears from your hearts and my heart. Immanuel, shimlut yakajing shepting nakadonot jongi. Wan shikaniga pyrthei ban shim yakataka jing shepting kabalek tombor yakajing im jongi. Karpang hakaniga snem jong ka jingwan kanika khlam. Kabala pensyapting yang ishimet. Yaki yang kisem ki jongi. Yaki imlang salang. Yaka sensyar kadar. Kumjuru wat haka jing syakri blei jongi haka balang. Parabangay ka jing syapting habakawan. Kapan artatin lot yaki ki baro. Kapendo no nakamansim jongi. Ya ka jing shlur mangin ya syakmat ban pendep iki kamram jong ka jing jongi. Kashimno ya ka jing shlur jongi ban syakri yo blei haka jing jongi. Ka jing syapting kapelong yangi banam not syo ban ya syakmat. Kapelong yangi ban pai dia no kajing syapting kaya le ban pentrot bor no yangi haki benta barok jong kajing im jongi. U Immanuel u Blei Lem bat ni wan ni ban shim no ya kata kajing syapting nakadonot jongi. Immanuel Blei Lem bat ngi. Wong ya pi bat yanga hakani kasngi. What shepting? Ushimno ya ka jing shepting nakadonot jong pi jonga. Donapeng jong pi ke ba skor ya ka ka Khubor. Pidon hapo jong ka jing le don bor jong ka jing shepting. Jisu utau Blei Lem ban ngi ukwa ban trei haka jing im jong pi ban shimno ya kata ka jing shepting baro naka jing im jongi. U Immanuel u Blei Lem ban ngi shimno ya ka jing shepting naka donot jongi. Kajing puson ka ba arpat. U Immanuel. Uwan. But I kajing sngau skem. Ba unlong ringkat bat ni. Unameno yangi. Eno. Ya pi bat yanga marway. U Immanuel, one, and I getting so scam.
bau long ringkat ban ngi ka kitab u Isaiah kranong ka basau polai kaya tho yangi bau Immanuel ong yangi wat shepting tang kata wong ngan long ringkat bat pi kajing do ringkat u Immanuel kan ya ringkat bat ngi haga Christmas jong ka snem wada hapdeng jong ka khlam wala pan shepting yangi hendrai Immanuel on don ringkat bat ngi ka kitab Isaiah sau polai ka ban shosho bau Blei Lem bat ngi uong leng ba ki ngan long ringkat bat pi leng ba ki wa kinam terlep ya pi lem ba keding kanam jilia ya pi ngan don ringkat bat pi utau de Blei ubangi syakri utau long Blei ubangi mane hakani ka Christmas Blei ka banong yangi nganameno ya pi pimlong marway Blei ukular banlong ringkat lem bangi Immanuel wa ai ka jing so scam hagaman sim jongi ba don ringkat batngi dan na pleng jong pi hagani ka por kibios ngau ya ka sur ka jong Blei Lem bagani ka Khubor ka ba kren na pi haba piyat ya ka ka por jong ka jing ngosa marway piyat ya ka ka por ka ba pisgo kom ba pim not show bantur sya kaman happening ka happening ka wa but happening ka ding hakamat jong pi Blei wong ngan long ringkat bat pi Immanuel the God who is in our midst yes he takes away fears from your hearts and my heart but he also gives us the assurance that he will be with us. He will never leave us alone. He will never forsake his own. No, never alone. No, never alone. Some of you who pay attention to this message today, you may have the experience of loneliness, but no, you're not alone. Immanuel, the God who is with us, he gives you the assurance that you're not alone. Through the waters, he will be with you, says the book of Isaiah, chapter 43. Through the waters, they will not swallow you. And through the fire, you will not be consumed. For the Lord God, Immanuel, is with you. We praise God that we serve the God who is with us. We serve Immanuel, God in our midst. The God who takes away your fears and my fear. The God who gives us the assurance that his presence will always be with us. Ishakriyo Blei, Bashimno ikijing shapting jungi baro. But hakani ikijing rakhi Christmas. Ukwaban ay ikijing sos kemro yangi. Ba on nam eno yangi. On don ringkat
patni. Blain kerku. Ya kan ika cia selok neka ketin jong. Naka bentaka buram ke jong uhi. Badhaga nika por syawangin penkut no. In kot. Yai pastor Mynried Kyndiah. Ban bo haka jing duai. Ban airu yaka jing kerku penwai. Blei naka bentaka buram jong u. Amen. Haga bawai no jong kade ke jinga selok jongi. Toda ai bagi jingker ku ki jong ublei ukpa. Ublei ukon badu ublei mensem bakoj. Bagi ne ki nong lem no rengkat kerpang bat ka balang ka jong me. Lembat ki rukoj ki bedana saurong jong ne ke pyrthei. Naduk menta bat syaduk ki bom jukod. Amen.